Kani kadega Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong. Chief Executive Member Barim jongka Khasi Hills Autonomous District Council, uba HS Shylla, ula Takraiñ ting ya ka Sorkar jela, bat ula Kynnoh ru, ba ka Sorkar kala kensting palat, bat le bamsud nyo, ya ki Nongpang COVID-19, ki badan menta, hapadeng ka jing sumar, hapo Civil Hospital Shillong. Uba HS Shylla ula ong, Pahakani kapor kiri haka pertai hi borok kawai ki le kat bala ban pembet penbiang nadong syadong yi kijing don kam jong ki Nongpang ki bala yo yung niu knyang jing pang COVID-19 nadu kabam kadi kasum kasan khnang bakin nang yo bor batla ban yakon persya ya kani kijing pang Henry hakani ke jela jungi pan ki Nongpang COVID-19 ki baran hapo Civil Hospital Shillong kim yo satya yi kijing don kam jongki uba HS Shylla ulo angru ba ya ki Nongpang menta ki baran hapo Civil Hospital Shillong la syuset yaki hakaju ka kamra kabamru kamlong kababiang kamit ban bu jingburu kimdan nakalyang jo ula dawa na ki bor Sorkar bakidai ban lej marmar sha Civil Hospital Shillong ban jurep yaki jingtuna jong ki Nongpang hangne bat ka Sorkar ka dairu ban panjistom yaki doktor ne ki officer ki bale bamsut nyo bat klem Shim khia yaka kamla jong hakum gani kapor babaro ki pajba ki snok tilang ban yakon persya na ka jing sapriang uknyang jingpang COVID-19 di ngalak plek khnang lengba ki WhatsApp group kum tu nomor ba lengba ki perlok ngayo ka khubor ka ba tikna ba mdei saungut laingut ki ba long positive ki dan hapo Civil Hospital ti ngi kirmen ba akan kinyo ka jing sumar babiang namar ka Sorkar man baki ai ka press statement yang we are prepared ti hadu kadu hajar kira long prepared ban sumar tin rei ka mangitip long bro laingut ya kini ki covid patients ki bu tangha koi kamra ka ba khlem biang ka ARM ayo jing tip mentan dang don mafu ni nga kim pat dep hi ong ya kitu ki kamera ban shong ban bu kini ki dang ya sa prek dom dam ki dang ya sna ti nagata daw da kalong pumta kamut kila day ban aya ki kamera ka bobiang itu tang ban sumru kimnut sum ka toilet kumno haju nodong hadong kedang je ka bamru kamlong ti ngi ki pat ba ngi kwa ba kini ki boyo ya kini ki jingpang kini ki boyo ya kini ki jingpang kini ban sha treat ki hakar kom ka badai kinang bakin yo man sim kin he man sim ka bam kan biang na dong biang ka immune system ki kan klein kila banile persya mar ka dawai kanum la ka di ka immune system ka banile persya yo ni kunya jingpang ten ri la kolong ko kolong mentang tai ka kolong ta jik susi bat kan di ka bdai ka beningkong ashkwa ban ditu kan dia hang ni ba hakan tu kami ba Sorkar ka seal ya ka Bethany Hospital ka ega beja nripusan gut ya ki Nongpang bat new but old ki set lang hapo old building but kena ingat ki staff nurse dan manu balik pe yaki hak tu kami ki kami bam hadu hak step ka babut singi ka babut non nang ta ki nurse ki staff nurse ki ong ba ngimdan jaka res ngimdan jaka sakti sakijat dan ARM narong unyut jeng tu jaban dan bawan pungkhut narong hodong laingut ki khulung banang syukha set iki nga phone should di sakadisi nga phone should director health nga phone should health minister nga phone ngala phone show bab sun myo phone yu konrat nga myo banyathu ya kata ka jing long jing ki ong gila long ek hosted sa bangin collapse kinos but kidi ki patient ki ba kila plai ki la discharge te nda hadin la slam la janmit stang ban shift khindiat ki sadep ha ko pergasngi arbaji damit te kili bu yaki hapo Elgin Hotel hangtai hapo MTC building ki phun nang tai biang basla kyong yarap lem yang hang ni ki wan tap kini ko hotel ko bakum no ke toilet tham sai ke madan dak dak kijat sudah ke jing japo ki ni ki jing thia ki bom long wat taman pe ki dak tho hang tu dangi lawan ke hotel ka bakhlim trikam bro si benai ka wala suset kum tu le tam ki yang ta wan ra ya ki ka bam step nong tit jing khang wong corona ka breakfast hadu kata insult ki ti ko umrum dan khluit dan tiki tu kinong up ang tur kilong klem akor kiong pitang shubi shabar gin lock in fi tiki ong in sum nei kiong ye share tikum du fi lock in ni share ya ka kala wan ga jingbit haju ti kum tang ngam nga banai burom yo hamlet darling minister nga funi i state ban Shim bat ila keren yo chief secretary tanga yo aru ban keren yo Konrad wat sa chief yaki na po Elgin Hotel nang tai hapo hegia hakani ka kade ski uble mal tu hi kum kita gija
Syabar ki ong we are prepared. Tingim tip kani ka lapses na kaliang jong ka Sorkar ne na kaliang ka official ki bedaya po sibil. Tingi kwa ba kini ki patient ki bedan mentah po sibil. Ya kitu ki bahiyeng basam ka family jong Dr. Shylla bal akhlat ki syong hayeng ka biang na dong hadong. Kini yang tayo po hospital pat kalong Nongpang tinamat ka daw nga appeal yang ni ba mentang amit hi ka Sorkar ka dei ban penbiang yaki ka jakatia ka dei ban penbiang yaki ki kamera kim dei ban shifting di ban ai ki kamera ka ba biang kenang kin long relax kin sutunat kin sung hiyeng kin yo bor kin yo sim bat kin ya fight ya ni ka jingpang mangi paro ngi plot por ban dwai na ka banta juki nga dwai na menta ka pertai borok awe menta ini hapo ka ri lejong ngitip ba kilong menta isutu baka ki dalong kum ki so balong kum ki prisoner roman basha le benyunta ti nga so ai kuble pi na kali ka betesi pilawan ban ya so ya kani bat ba ngi kwa ba ka Sorkar kam dei bangi kedau di ka jing bakla jong Sorkar kam dei ban Shim gumni kam dei bangi ngi trilang ha gini giski kan ka bangi la yong kata ngi trilang ti ka ik bangi kwa kalong ba ha bangi so ya ka khopor ka ban Shim ka pai kami sim ka pai tisha kini ngim kwa ba kin yap kini ibrio kini kwa ba kin klan kini yo men sim ten ki doktor kini ban bhai ki ka bam ka di dai ada ka biang ka bam ka di na tan dong kin ka dolong comfort ki yu i shakiwi giri ko no ki treat ya kini ki covid patient ki da le ba ya ki dai yo men sim to kiwi nai kren re bur kiri ki le ba te kum tangi kwa ba hame hale jongiru ka dai ban long kata kadai ke jing pelai junga ha katu ka ha ki WhatsApp ba fer ki group ngong bakin keren kitu badi perlok baki minister phone ki minister phone ke mali phone ki official bakin mare mo civil hospital kin pin be ya kan dia ka jing bakla mentai kan miet kanang ba kin yo thia suk mentai miet la syai ki la nang yo bor bakin kin long stable kin hadu bakin ban job ya kan ke jing pang kata kadai ke jing temu ti kubli shibun nam ta ka jing pin stom jong pi ban mare hai por belang kot ngam tip pi yo no ki WhatsApp ngatrai ti kubli shibun nam ta ka batisi na ka banta kini ki patient ki bedan hang tai laingun khanang ba ngi kreni kani na ka banta jong ki ba ngi ai mesti mangi upai ba sabar ngi don kat bat ki bapliki ngat na ka jing bam tip dan ada bakin yo ka jing ko jikya kam kloi kubli shibun Arun kita men gimana nyopos nem. Hoi, ti menne ke dei ban ki dang li on ye tu iba ke li pe ye tu iba thamai tu ba dang penbana menin mo bi long positive ki digi ba la temen. La palat nyopos nem. I kimi bat i para jong iman. Poi ko prabaji mat civil hospital hadu lai baji jan mit shong ba ki po ambulance. Kita men beri semua pak ambulans ke Sorkar ko san rupos nem seneng dei ban buri bai ki bani beli ki pension ki hadu beneran we perlok janga bo phun siapa civil hospital ki sami bani shawi ki nang ta ki sele ki test ne ki le ki ngam tip ki sayo bani bai ki klem bam klem di ki beri ki bla nyu pos nem ki beri dan borom kini ki official ki dei ka Sorkar ka dei ban ai we ki nong tre ki dei ban long ki bejemnot ki dei ban long ki dan borom dan akor ban treat ya kini ki beri ki ba long ki suspect ne ki long badan quarantine ne ki badan apo kini ka hospital ne ban treat ki kum ki di kum ki personal kum ki kam dei kum ta Ne ini ki doktor ne ki officer ki ba le egan ni dei ba kalon ka jing bakla ji kontra kam joki baki le ba kam piong ba dei men penstom ki mo Hoi, ti lara ka Sorkar ka di ban bu ya kata kinu ki balong ki bale ki badan ki bam dan ka responsibility ban tre hok ka kam ki haban sha ban sitom ki num la ban le kai kadi ka kam yap kam yem mengi baro ni sha set kum ni lockdown bor khoi bro ko state ka jenjar kini le kai we angut ya kata ngi nam su ka Sorkar ka di ban I strict ka instruction ya kini ki badai ban deal gini jadi ban IT ka mon subha ki makile SQE gini ya IT ka mon subha ban sumari gini ki ba yo kini ka COVID-19